Katkum ki khubor kiba ngi la ïohi bad ïohsngew ba ka la don bun ki jaka kiba la tawa bad kumjuh ruh ka jingshah rong noh ha ka um ïa ki mynsiem kordor jong ki para nongshong shnong jong ngi hapoh ka jylla Meghalaya. Ki don ruh kiba la hap sha riat. Namar kata nga sngew ban ong ba to ngin long kiba husiar bha kum ki para nongshong shnong hapoh ka jylla Meghalaya. U slap u dang don bun shadien katkum ka aïom. Khnang ban lait na ki jingjia ba sngewsih, to ngin long kiba husiar bad phikir bha ïa lade. Namar ka jingkheiñ sting barabor ka ju pynjot ïa ka jingim jong ngi ki briew. Bad ngi sa ong ka dei ka mon ka jong U Blei. Ka ktien tymmen ka ong wat ïalehkai ïa ka um, ïa ka ding. Kumta ruh to ngin ïa husiar bha, khamtam kito ba sah ha ki ïing ba jan, hajan wah, ba don hajan riat, ba don ha ki jaka ba i ma ba long syier. To long kiba la pynkhreh, wat nym ïaleh sting khnang ban lait na ki jingjia ba sngewsih. Khublei shibun.